kubor nakaslem jong udongsan Hima. Kajing tua ka Kynroh mau bat Kynroh nasiliang jong Jingkieng nar ha Kynroh jong kasnong Mawthungkper West Khasi Hills kalapan long man sokut ya kayat jong gipat ba nong net nong wan. Katulong kubor ka itu ba kajing tua ka day namar ka jingti Kynroh ka company ka pentrei ka surok nong ston wa kaji. Laong ru ba katay ka jing tua jong ka Kynroh hajan katay ka Jingkieng kalapan senjor ru ya ka Jingkieng nar ka ba penyaso ya buon pautali kisnong ka West bat South West Khasi Hills district. Syuk-syuk ka kubor ka ongru baka niya jing tua kala jahinin ka singi ublay ka khalay tarik unay wing arajar arpuar kat ba ka company ba pentre ka surok nong ston wa kaji kadangti ya ka Kynroh hajan ka tay ka Jingkieng ka benta ban sna ya ka Jingkieng ka bathamay. Layo jing tip ru baka company kala pin maramot bhano ya ka tay ka jing tua ba lakmi lenti ba menta ka jan miet ansalong banyat ki kaliren kat ba ki kalihe kindang shimpor banyat.